Ha iwei i nongrit ha nongkyndong la don kawei ka khunswet khunrangli kaba u kpa jong ka u la khlad noh ha ka por ba ka dang don tang 2 snem ka rta na ka daw ka jingpang. Bapli kam pat tip ei ei ka jingkhlad noh u kpa jong ka. Sa tang ba la ka kmie ka sah ha jingkynjah kaba kam ju ïoh shuh ba un thum un bah. Ka kmie bapli ka hap ban trei shitom man la ka sngi ban pyndap ïa ka bam ka dih na bynta i khun ba ïeit thep mynsiem. Ha met la i khun ka bah ka leit trei bylla sha ïing ki briew khnang ban ïoh thied khaw janmiet katba ïoh ei. Don ki por ïa lade ka shah jynit ka ai bam tang i khun. Ki jingmut jingpyrkhat ki dap da ka jingkhia namar ki jingsngewsih ki ban ha ka kum ka kmie bad mynmiet kam da ïoh thiah bha. Teng teng haba ka leit bylla don ki trai ïing kiba kam lah ban ïabeh ïa ka por ka shah kren shah kynnoh da kiba bun ki bynta. Ki sngi ki snem ki nang ïaid kumta shi kumta hi ka ïai long. Hynrei ka shah ïa kita baroh pynban ka la nang ring sdot bad ring swai. Ynda ka khun 8 snem ka la dap ka la sdang ban kem pang. Don ki por ba kam lah ban leit bylla. Teng teng haba ka kham khlaiñ ka leit bylla. Hynrei don ki trai ba ai bylla kim shah shuh ïa ka ba ka nang wan trei namar ba ka ju pep palat. Ha kawei ka sngi ka jingpang ka la kham jur. Kam sngewlah shuh ban khie khlieh na jingthiah. Ka khun bapli kam pat wan skul marwei ha jingthiah ka thiah pang. Tang shi wai skul bran bran sha ïing ka khun ka wan mareh bad ka peit ïa la ka kmie. Ha la i trep barit ka sliew ding bad ka shet ka tiew. Ynda la ïeh ka ai bam ai dih ïa la ka kmie. Hynrei ka dih tang ka sha suda. Kham pajih na la ïing ka khun ka leit tong um ba ïoh lap ka miet. Ynda ka la wan phai ka shem ba ka kmie kam ring mynsiem shuh. Ka sdang ban pynkhih ïa ka bad kren ruh artat. Mei, mei, ka khlem kren shuh. Dei hangta ka sngewthuh ba ka kmie kam don shuh. Kliang ka pyrta shla, khrup ka dem ha shadem ka kmie. Mei balei phi ïeh ïa nga marwei? Shano ngan phai, nangno ngan ïoh bam ïoh dih? Ka ïam kthang bad ka pait dohnud, jlang ki khlur ki jah noh na ka. Hadien katto katne sngi ba la pyndep ïa ka niam ka rukom, marwei ka ïam pang nud ïa ka jingduh noh ïa ka kmie ba ïeit ba thoiñ jong ka. Ka jingduh noh ïa ka kmie ka la duh noh ruh ban leit skul namar ym don shuh ba nang kyrshan ïa ka. Ha kawei ka sngi ka la leit ban tyrwa shong shakri ha kawei ka ïing kaba don marjan shnong tang ban ïoh ja ïoh jhur bad ban pynkdang ïa ka kpoh. Kita ki trai ïing ki la pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka bad ka ruh ka la sngewkmen ka mynsiem. Ki kam kiba khia ka hap ban trei la ka long ha ïing ne ha kper. Teng teng kam lah ban pyndep ka shah tim shah tla. Hynrei ka ïai ban shah ïa kita baroh ki jingeh kiba ban ha ka. Ka pyndem ïa lade kam ju pynphai nia shi kyntien ruh. Ha kawei ka miet katba ka dang sdang ban thiah ka kynmaw ïa la ka kmie bad ka ïam sngewsih ha jingthiah. Ki ummat ki tuid bad jaw ha syngkhlieh haduh ba kan da sngem. Ko mei nga long nongwei ha la ka ri haba phim don ma phi. Ki shah ki thar bad ki dung ïa nga. Wan shaw noh ïa nga seh mei. Jlang ka ïoh thiah noh. Dang step na ba thiah ka khie ban shet ban tiew ban sait ban khling bad ban pynkhuid ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Haba ka ïohi ïa kiwei ki para khynnah ki ïoh ban leit skul marwei ka diaw ka mynsiem. Hynrei ka sngewthuh ba ki trai ïing kim shah ïa ka ba kan leit skul. Bad ka sngewthuh ruh ba kata ka jingthrang jong ka ka long tang ha ka jingpyrkhat jong ka shimet. Ki snem ki nang ïaid ka la sdang ban samla bha. Ka long ka briew kaba bha briew haduh katta katta. Shibun ki rang samla ki shoh bieit ïa ka. Hynrei long thik kumba ki shu peit ïa peit ïa ki kjat sngi ba shad phalang ïa ki lum ha ka por step jong ka ïom synrai namar ba kam shym patiaw ïa kita baroh. Ka daw ka long ba ka tieng ïoh ka shah ibeiñ ha jinglong khunswet khunrangli jong ka. Ka jingsngew long nongwei jong ka ka la nang jah nang jah ba kum ki trai ïing ruh ki la nang leh ïeit leh jan ïa ka. Namar ka jinglong don akor jong ka ka pyn-um mynsiem ïa ki. Wat la ka kmen ka sngewtynnat ïa ki hynrei kam ju klet ïa la ka kmie. Ki snem ki nang ïaid ka rta jong ka ruh ka la nang san nang rangbah. La don uwei u rang samla uba na marjan shnong uba biang ka dur ka dar bad ka rynïeng rynïot. Hynrei u long pat u briew ba ki kam ba u leh um lah ban pynïadei ïa lade ha khmat ka shnong ka thaw ka imlang ka sahlang bad ha khmat ka balang. Hynrei u buhrieh ïa lade haba kum kane ka jinglong. Pynban u la ïa bieit ïa ka ba ym lah shuh ban batai. Kumta u la pynher shithi sha ka ba u shoh jingïeit haduh katta katta. Da ki ktien ba khia thew u phla ïa ka jingïeit sha ka. Hynrei kam treh satia. U la sdang ban sngewsih haba kam pdiang ïa u. Sa shisien u la thoh shithi biang sha ka. Hangta ruh ka khlem treh ïa u. Ki jingmut jingpyrkhat jong u samsia ki pun tang kumno ba un ïoh ban pynjot ïa ka. Hynrei jali jaum u khroh ïa ka tang kumno ba kan pdiang ïa u. Te ha ka sien kaba lai u la thoh biang bad ong kumne, nga la sngew lehraiñ ha khmat jong phi ba haduh arsien nga la tyrwa, dei phim treh satia. Wat la kane ka la dei ka sien kaba lai, ngam banse ban thoh biang sha phi, namar ba nga ïeit ïa phi haduh katta katta. Bad ngam sngew lah ban im khlem ma phi. Dei ruh hangne ba nga la rai ban shong ban sah bad phi shirta haduh ki sngi ka jingïap. Hadien ba ka la pule kata ka shithi, ka mynsiem jong ka ka la don ka jingktah. Hynrei wat la katta ruh ka kwah ban tip bad ban ïohi shuwa ïa ka jinglong jingman jong u. Bad ka la jubab ïa u kumne, katno nga sngewtynnat ïa ki kyntien ba phi la pynpaw ha nga. Hynrei ïa mynta ruh ngam pat lah ban pdiang. Lada U Blei u buh bynta ngin sa ïakynduh ha kawei ka sngi. Lep u la bitar haba u la plied bad pule kata ka shithi. Dei ha kawei ka janmiet katba ka dang wan trei marwei na lyngkha, kham jngai na la ïing, u la leit ap harud lynti da ka jingmut ba sniew ïa ka. Tang mar ïa poi ma ka, trai u la kynrup ïa ka. Namar ka dei ka jaka ba kynjah briew, ym don ba ïohsngew, wat haba ka la pyrta briew ruh. U la leh ka kam kaba khlem akor ïa ka longrynïeng jong ka. Lai sien nga la tyrwa ïa pha, dei pham treh ïa nga. Ngam banse ban leh ïa pha kumne. Bad lada pha tang shu ïathuh briew, ngan pynïap ïa pha. Dei hangta ka sngewthuh ba ka jingim jong ka ka la jot, kam banse ban pdiang noh ïa u ban long u nongsumar jong ka. Hadien katto katne sngi ka la mih noh na la ïing ba ka ju trei bylla ban leit bud noh ïa uto u briew da kaba ki sah ha kawei ka ïing wai kaba rit. Ki snem ki ïaid ka la ïoh iwei i khun kynthei. Katno ka mynsiem jong ka ka suk ka kmen haba ka la don khun. Katba itai i khun long i nang heh nang san, ki jingmut ba sniew kiba u la kun khyndiat snem mynshuwa ki la sdang ban bthei. U sdang ban woh daw woh dong ïa ka, u shoh u dat ruh haba kam ïoh ban pynbit pynbiang ïa u. Ki sngi ki ïa ki la nang mih, ka tnga kam tip satia hato u leit bylla ne leit shang ma kia. Haba dang step u mih na la ïing bad janmiet u wan phai. Pynban kata ka jingleh jong u ka la pynlyngngoh bad pynjynjar ïa ka. Um ju thied ei ei shuh ha ïing ha sem, ka la sdang ban shu pan kylliang na ki para marjan. Hadien ba ka la tip ïa la u tnga ba la ki paralok, u leit ha ki ktem khalai, u dih u bam ha ki jingbuaid, u klet ïa la ka tnga bad i khun. Ha kawei ka miet ynda u la wan phai, ka la sdang ban ong ïa u, balei kpa phim ju thied ei ei shuh ha ïing ha sem, nga la hap ban leit pan kylliang na ki para marjan. Shano pha buh to ka pisa ba nga ai, u la jubab. Naduh ka taïew ba la dep nga la thied dawai bad thied khaw, baroh khoit la dep lut. Ding la bthei ka jingmut ba sniew jong u, u la shoh ïa ka katba dei. Baroh shi miet ka jingïania jong ki ka la sawa ha ki para marjan. Dang step phyrngap u la khie bad byrngem ïa ka. Naduh mynta ngan ym wan phai ïing shuh, hynrei kam jubab satia. Kam banse ban leit wad bylla katba ïoh ei hapoh shnong ban pyndap ïa i khun jong ka. Khadduh kam banse ban leit kit shyiap ha kawei ka wah kaba don hajan shnong lyngba i khoh barit. Man la ka sngi ka leh kumta, tang ban lait ka thngan ka tyrsaw. Ha kawei ka sngi ka pynthiah ïa itai i khun kham pajih, bad ïa lade ka leit pynlang ïa u shyiap khnang ba kan ïoh kit. Kam poi pyrkhat ba itai i khun lung i la kyndit na ba thiah, i la par harud jong kata ka wah bad i la hap ha thwei. Ka kmie kam tip ei ei ïa lade, lyngngai ha jingtrei ka don. Ynda ka la leit peit ïa itai i khun lung kam ïohi shuh, ka wad shane shatai da kaba kiew halor uwei u maw, ka lap ba itai i khun lung i la hap shapoh thwei. Dum ngiew ka bneng ka khyndew ïa ka, ngak ka mynsiem ka dung. A, nga ka khun swet khun rangli kaba shem pap ha ka pyrthei. Haduh katne ïa nga ka jia, ïa i pa nga la duh, ïa i mei ruh nga la duh noh, u tnga ruh u la shu ïeh beiñ. Kane ka met jong une u khun lung ruh nga la duh noh. Kam myntoi shuh ïa nga ba ngan dang im ha kane ka pyrthei. Bran ka leit song ïa ki maw ha ka jaiñ kyrshah haduh ban da biang ka jingkhia. Bad na jrong maw bum ka la noh shapoh thwei. Ka jingkhia jong kita ki maw ba la song wiar ki la tan ïa ka met jong ka sha trai lihuh ka thwei. Bad jlang ki serdeng jingshai ki la lip noh na ka. U tnga haba u ïohsngew ïa kata ka khubor, u la sdang ban kulmar jingmut, wat ka jingeh dohnud jong u hin ka la sdang um. Ka shnong ka thaw baroh kawei ka pyrta pynrem ïa u. Ha trai dieng kseh u shong u la sdang ban sngewthuh bad babe ïa kaei kaba u la leh naduh ba sdang haduh ba ka tnga bad i khun kin khlad noh. Kam shym la dei da ka lynti kaba dei kaba u shim rai. Balei nga leh beiñ ïa ki lada ngam don ka mon? Balei nga pynjot ïa ka? Kane ka jingleh ban pynhun ïa ka jingim jong nga shimet ka pynïap ïa ka jingïatiplem. Hynrei kam myntoi shuh ïa nga ba ka por ka la dier. Paralok, haba ngi leh ïa kano kano ka kam, ngin da ïit bniah bad pyrkhat janai. Ym dei ban shim rai haba ka lynti kam dei ban leh, namar kan ktah ïa lade hi shimet bad ïa ka ïing ka sem baroh kawei. Leh da ka jingïeit, leh da ka jingsngewthuh jingmut lang, khnang ba ka lawei kan seisoh bad kan ym don ka jingbabe hadien habud.